Kajing kuble it na kabanta jong pi baro, kane ka kubor, ka wan shapi, hakane ka kalimat. Ya kaban ya kran shapang, yaine hadu bakot. Uji su kran ye ne katin, Gospel Matthias arper saulen nong, kad kot kabalai, hadu kabakat sao. But ngio i kajing kali kabanengkong, balay bau jisuwang yaine hadu bakot kinyo alayim. Kajuba bang ni kalong bau layo ilupa bakisngi kinwan kipor kibae. Hakabangila ban imkum hakini kisngi. Da kabau la ay lupa kajing maham. Bangin sumar banom sya syukor. Ladangim yaine ngin sya syukor. Namar bun kiban wan haga kerteng ka jau Jesus Christ. Bat bakin syukor e sibon. Nang tangin yo snow ye ke jingma, jong katma. Bat ki jing bena jong katma. Kinem sniu, ujumai, ki jing yap tem. Ki jing yale persya, hayi ngasem. Mensim ke jing yale persya agar sensyar kadar. Kajing duk, kajing shitom. Bat kini kila ban pen kuslai no. Pun gibriu kin sngau kuslai. Bat kajing bom syong suk. Para shnong para tau. Bat para jaj. Bat para put. Kawai gari. Nang tangin yo i. Ye ki jing jia. Ki balong kajing sedang nyo kajing jenjar. Na kabenta kata ka Great Tribulation la na kajing jenjar ba. But om tang kata kan poi kapor ya kabakin penshitam. But kin peniap no. Nang ta na kabenta ka kerteng u Jesus Christ. Nang ta kan shun da kibriu na kabenta ka kerteng u Jesus Christ. Nang ta kabakam shir kai Yeshu kalong shibun kin ya thut paralok. But kin ya di paralok. But kani kajing ya shun paralok kan wan. Ngima kini gisngi kibakum kini kibamla syu ban syania. Nang ta kin dondu kinoy tulpa balam layer. Bat kin syukor shibun. Kay kajing mut ji tulpa balam layer. Kajing hikay syabar na gaktinu blay. Kajing batay. Kabapen klumaria. Kajing mut ji berkat jong ki riunget. Bat kabaya lamba kalay ki briu now Jesus Christ. Bat kaya lamba kalay ki briu na kajinget how Jesus Christ ki wan shibun. Ki jing jia, ki jing ya tulpa, bat ki jing batay, ki jing hikay, ki bapen klumar jing mot. Nang tangin yo iru ya ka pop bakan man bun, bagi jingi babun ki nang man kreat. Kini di kisngi ki bangiyam, ka pop kala nang man bun, ki briu ki e, ki jing sngop ha, ban ya ka ba syakri yo blay, ki jing seng ki kanja, ki jing mani ki tali, bagi briu ke jing tuai ke jing yaslok ke jing ya it para banget ke jing it jaga kamu try kala duna shibone bagi briu ke la man kreat haga bakim kwashu ban pelut por ya la de ke bakan jaman sim tangga kam snobha tangga kam yo nong shimet bat tangga ta ga kam ga ban pen hun ye ke jing kwa brai juga do bat hang ni yo i habakini ki wan banjia. Uji suwang jaru badaya ini bekot utaken yola im kabamot baro kidai ban pas ya kini kijinge baro kidai ban job baro kidai ban yang scam baro kibanget kidai ban yang scam kibanom syak ya lambakla tang na kabenta kanu ke jingmen toy shimet tang na kabenta ki paralok tang nam ta ke syongkan syongman tang na kabenta ke jing snoutenat ya lade shimet tang na kabenta kanu ke jingmen toy shimet bat ki bakum kita tang ta ke jing shepting ke jingyap tang nam ta ke jing bagi jing pen shitom ben lene tang na kabenta kita ki jing pen snoutu bakla ki bawan pin kalon no pin pai din no kanom la banjia pi ha ban yeng scam ha ka jinga ye ka tinu blay bat ru how Jesus Christ bat kabalang pi don kamban yeng scam ha ka taga nong rim ya kabala hikaya pi
balada pimyo ye ke jing kai ke badai biang na ke tin blai pi don kampan wan shekin nong yalap ki nong hikai ki ba hikai ye pi ke tin ka ba palai lut na ka pop ka ba wan ra ye ke jing long blai Jesus Christ bat ka ba pen im yo briu na ka jing jot bat ka ba don kata ka bor ye ka ban pen tmai da umen sim ba ko jo blai kani ka long ka jing khot bang ha ban yeng scam ha du ka ba kot let's say don men ju pi ki bi osngau ne ka kubor pila don ke jing artatin shibon ye ke jinget pila don ke jing artatin ye ke jing khot ke jo blai ban shakri yo try pi don ke jing artatin na mar ki ege ki ba wan jia ke jing jo pi ke long opposite ki long da Khongkrom ke ege ba pila duai pila pan pi kmilanti kam shom la jia ka pop ka lap ka jing ka wan ka jile persha ka jia bat ki mau jen thut ki babon la da pi pe shela de pi pe ki khon ki ti pi pe ka kam ka jam pi pe ka jing shikri pi pe habaro ki liang pi pe ya ki breu pi yo i ga nuk sa ka ba sniu suda ka ba mla ban ai men sim ki breu ki sakama ki yai lamwir wat ha ka jing shikri yo blai kum ba ong juda ki long kum kita ki klor ba yai wir kita ki breu ki bam don ka jing scam ka jing ne scam ki bam don ga nong rim holiday ki balong kumukha o bala be kal air na shediang no shaman na man shediang ka ta ka nong rim ka bam scam ka bala shu ya lam sakama ka bala shu pen artatin ka bala shu ya lam shiki ege ki bam day kala day ka por bat ka jing khot na ka banta jong phi bat jong alang hang de ka por bangin wan ban wat biang biang ke jing tho ba ko cha ka jing scam ka balang hapo kalatia haba kali yo snow ke jing lap yo apostle Paul pang Jesus Christ pang men sim ba ko ba ke jing yo Jesus Christ kilangai dala wan se ki way pat ki ba batai ba ke jing yo Jesus kampat biang kila wan ra se ki way pat ke gospel bat komta kila beat no hangta bat kila phaidin bat kila sentuit no hagata ke jing hikai Paul wong a ko ki anong kalatia ki ba bid way bla pen thame ya pi ha do menta na mar pila sedang hau men sim pin chukut no hagado pila sedang haga jinga yo Jesus Christ menta pin pen yeng se ke jinga iki ege ba kan je do kan ja pertai briu ki bla diang yo jisu kim sngau dan kam shu briu bla dap do men sim kren talit ki kren ben bat kim tre shu ban kren briu ki bla ya ja ke jing khoi men ta ki la tare biang sheke ge ba je bo ba je clear ki la bam ki la di biang ki to ba ro ki bla bread no ki la tam biang kala long ka jing pen shoi ka ba crow ha ka bible ka ong don artli ki jing thau ki bala pen srim kum ki briu bla phaidin ta de so habau la priu bam biang ye la ka pri ka ta ka de ka sniang ka bala pen sum pen sai ka le sum kti biang ka jing phaidin ka de ka way ha ka por ba pila shem yo try pila yo ke jing kala ba mot pila bread lut ye ke jing blin ba sniu jing long barim baro menta bil stang ban tam biang banong bam lele banong ba kani kalong ka ba day pi pen ksan ha ka jing sngau jo pi pim tep ba pi don ha ka lenti se ka jing phaidin mar ka ta ka daw la da phim yai ne ki ba ro kan long le no ai we sikial ong la daw ba hok o le hok henre la daw phaidin no a ki ski ba khat do ye ki kam hok jung o anam kan mau shu bar wong pat la daw ba pop ule pop la daw kala ka ba mo du pai show try ye ki kam pop jung o on kan mau shu ka ne ka dei ka jing khot che ka jing yai ne do yai ne hadu ka ba kot ngan duai tribe inga duai ka tenga do jisu ba men kren ya baro bi os ngoi ne ka tin jo me ba kin yai ne hadu ka ba kot kin yang scam go try kin am phaidin shediang ne shaman kin am sentui shu bat kin am shimpat ye ka ba kilabret kin am pen kileng kor shu ya la de de ki ki ba kan je do kan je pertai na mare ke jing palai lu Chris palai ye ki na ma da daw kin am sha riam shu kileng kor ka jing long brau tribe inga duai ba ka jing ai ne kan wan shi ki nong sharai mi pai khon ye ti bat shaki bangai bat baro ki ba id ye me kin yai ne hadu ka ba kot ha ka kartenga do jisu nga duai